Don bok, don bok palat ba nga kynduh nongnoi. Peit. Peit, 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 peit tau. Ki kato. Ka um ne, u mawlynnai nang tau. Peit. Ka um. Ka um peit kato. Mawlynnai, um ïoh mawlynnai ne eh. Kato ni. Te. Ye bu ong start pat bu. Ki um mat kthang. Ha kawei ka sngi kan kylla mawlynnai. Mynta la lai bnai nga ap. Ka mut kane ka dei ka um mat jong phi. Ka um mat nga kan. Mut leh ïa kane. Phi leh ïa te mat. Te kumno haduh lai bnai ruh pat kylla. Kylla ïa. Kylla mawlynnai. Ni ni ko diang te ba la bit thikna shisha. Bit ïa ko ïa phi ong phi ong. Nga ong nga ken, hynrei nga khlem ong pat de ba ka kan kylla shisha. Peit, nga ai mynsiem ïa phi ken. Hato ka por phi sngewsih te nga ai mynsiem nga ong kumne. Ba long kumta mo phi sngewsih em, to shipor phi thuh khana ïa nga ïa lait to samla shit kylla samla kumta. I sngewsih ken. I sngewsih ken. Te nga ai mynsiem em i nga ong. Peit shini to ka jingïashah jong phi long kan wanlam ïa i sha ka jingbha te. Long ki ummat kthang ki shin ong em ki ruh tymmen ki ummat kthang. Shisien ka sngi kin sa kylla mawlynnai ka mut kan bha ka jingim jong phi ken kan phla ka jingim jong phi. Phin ïoh da ka briew kaba phi ïeit shisha. Bad phi ruh phi ïeit shisha. Kan ym shait kylla shuh ïa phi ken. Mano hi ban leit ong ban kylla mawlynnai shisha kata ka ummat. Phyrnai ken u.